Ti hakaban kong siap ngai kebeli pi lengba jong kene ka channel ka jonga. Ti hakaban kong siap ngapan pau ka jong spi ka bakrau. Nakliang jong ki nong belas ngi ki nong ti duyong. Baki lamat kum kene ka jing im ka basosat apo krem duyong. Da ka ba yap lengba kita ki bom dynamite bom ka baki ong. Ti nakliang kiliang persya kamtam ka voice of the people party da ka por ka kren hapo assembly ya ka sorkar baka don ka jing khai duyong tu kadon ka jing ti duyong tu henry nakaliang juga sorkar na ka por ka len om don kum gane om don kum katai henry kat ba ki kampat ki pau tengkreng ki ong hana om don wei na u MLA jongka UDP ru uladep ban keren ba ya u duyong hana lakit lut ka umsau dekat ba hadin ke jingkeren ke jogu katrok kakela hapo hangni hapo national highway hapo four line hangni ajan boy surok boy hangni ladangam bakla te menta kitok ona kila dep bentok kala pau tengkreng nomor balai ka jingsniu barbor kam nom don jeda hakmat jong jingshai ka jingsniu kam nom don jingeda hakmat ka jingshai hoi barbor ka jingsniu kala ban job yobriu tangkan no kala ban job kene ka jingsniu henry hisin kasngi ka jingsniu kan sapau tengkreng om don bala ban buri ya kene ka jingsniu dehang ne ban sa ong ka khatin ka jong bleiru lada pilek segi duriau ngahang tangadon lada pingam sepok kendeu ngahang tangadon om don jakari hakmat ka jonglei te ka pop ka bangile mangi kibri ngongi pi prabri ngela banlen sisin asin henry hakmat jong ublei barok kapau henry kata ka pop na ka por ngele ban buri hakmat kibriu onda kala bun kata ka pop kan saman roy bat kan sapau perthei Tengah kuak berbuk ke jingkli ya ke sorkar Meghalaya ke jing satang sakat nongut ki mensembriu ka ba pikwa ban penduk. Nakliang jung MP nang nena po Shillong State di ariki eja sengkon. Ula keren syadu syapo parlemen. Ula wanra kadon kata kajing kaye bian yau duyong. Henry nakaliang ka jung kiru kisngap. Balai kisngap namar bakiyo ka jingida naka sorkar jela. Kata ka ka jing i ka junga. Ka jingbala duyong hagipor munswa niatre paiba. Om don boduk, om don botoy, om don beruspa. Om don mana ngile ngiyok ban tre paiba. Henry menta lakat no lagi pos nam yo ban tre tang kita bidon hagabor. Kane galong ka jingno silang kemat ke bapalat. Habaya keren syapang kata yole se pimong. Haba keren syapang kata pimong. Ai pin mat mong. Namar ba ngihap hi ban keren yak ka jisya. Bapli kinong rap hakajing duk na ying nasam hap penbiang na haying hasam ka baiskul ka baistaj komni komda ter ki jing ton kam ki babon ki dimana po ing kasam ki lej belang tu mi na ying daga met ka basat ka baklan daga kemet da kemat ba pu samarki onda la poy ha jakarep ki kun hay na ying ki ap kemi lenti lano wan ipa yo bam lano wan ipa yo baiskul lano wan ipa yo bay waying yo ban snaying komda ter Henry kata ki bro kam nompoy siya penban ka medyap ipa lane ihmen ipara lane ilok ijor iwan da ka medyap ka bom dan su iwan pai siying da ka medyap ka bayap iwan pai siying da ka met ka bayap ngamut benong imi na ying banwan tre wan kata pada biang ying asam pelse kalong mar kumpong kano kalong kajing siung sirkai kajing isangsat kajing yap jong kini gibriu hang ne hang tu apok krem duyong kalau ke bajinjar ba ka baso satam
Kini kini baro lada nga ong ya ka Sarkar jila Meghalaya lada pimpat nang lada pimpat la ya ka ban yalam ya ki briu ki jungpi sngoba ban yar shukina shibun dang don ki nang yalam ki bala ban yalam shibun don ki nang yalam ki bala ban yalam te Denmark kata katau lada pi thok kat ba thok lada pi yada kat ba pi yadaru si sin kasni phem namla ya ka ban buri sin kasni kan pawe ki jingle ki jungpi ai kata ka de ki jingsha te kumgini ki jaj Sarkar kumgini ki jaj briu ngi pi ngimde ya ka ban len ngimde ya ka ban ri ngiri ban ai pok pak ngiri ban keren ban ong bai dar namar ba kata ka de ka jinglong ka jungki paralok ye kumbang ong hakmat jongblei ki bangile ki paulut khat la pile chiki duriau blei do nangta la pi nyam chaki sapok kendeu la ne senistai ublei udan nangta omdon jakari hawai au briu pila banri spor por ande onda ketika pop kalaman bun kan sakha kan sa plahi chaka parthei tina kalang jonga parlok bije kan ka jingkan ka jonga hakan ka por ka banta ngapan pau ngapan ramjur ya ka government kampat long ka babit ban yalam ya laki kun kimpat long kumu Moses ban yalam ya kun Israel ngongi pi ni don kam kumu Moses ban yalam ya kanika jela Meghalaya ka jongi tina kalang jonga paj ba biye tangkan ne khoble shibun